Sanara. Join kane live ka bai ma. Ki ya, ki ama de yo ka bai pa. Join kane live ka bai ma. Kine wa da wan join ka live ka bai. Ei, text dei text ma yo yo ye klam. Te cinta slide. Yo ka bai wa. Ang. Da le ngut. Ong, ong, ong. Da da. Ni kwai ka bai. Ba bam ka. Khublei shibun ma, wa da wan join phi ka live o. Sngewbha text dei text ma. Rap ya. Thoh dang dei. Rap ya. Thoh hai dei text wa di. Mo. Mo kumte. Khmuiñ. Ta. Am pa khih. Khmuiñ, am khloh. Ta, am pa khih. Khmuiñ. Sngewbha text, text mo, khublei shibun i por phi wa da wan join live phi wa nga. Te man dei dei bam ja phi. Kuni ni. Kuni ni la kujam. Text, text, text mo. Chap phi, chap phi, chap phi. Chap. Sngewbha text dei text mo, khublei shibun i por yong phi. Te sngewbha support ki video yong nga. Na wa leh khnang, khnang ïa kane ka live leh kwah pan ka jingkyrchan na phi ki lok mo. Ban nga te. Okay, stand. Da wan ki lok ah. Ïa krum phi. Okay, stand. Khublei shibun mo. Wa da wan ki phi sha nga. Ïoh phi ïa te. Am pynleh ym pu. Peit ïa te. Am pynleh ym pu ken ko. Wit, wit, chang phai kum. To nang de a to na. Ka dep bam ja. Khublei shibun mo ïa ki paralok ki wa da wan join live wa nga. Ka man dei ïa dep bam ja phi. Chu Chan Gang Me Vlog said hi. Khu Chan Gang Me Vlog. Hi, Khu Chan. Welcome back to my live stream. Ka dep. What are you doing? Dep ja phi Kristen. Kristen da dep bam ja phi. Mwana, to te. Ayo Kristen te mwana. O srang ma. Pan ngam te. Phi. Ngam sum te. Oh, chong ngam tu na. Yap. Yap. Nga tem tip ayi meaning yap. Khana ma da. Da dep, da dep. Ha. Kam tem ma jingmut yap na da dep. Ni bai dang am am tip. Bam phi shibun shibun. Ma Kristen. Te ïoh phi kat te. Dei kham ba, ba like ma ta kulang. Shu ta kulang. Hai ni, katu, katu, katu. Te de ing ka um. Dang pure kat. Dang pure kat. Phi dang pure phi ma. Ngan bad jan boi phi da. Khih da kreh phi ma ka iwa khih leh. Phi dang man phi ki student ma. Khublei shibun ma ïa kine ki paralok kiwa da wan join live wa nga. Te khublei shibun i por ïong phi, te ka mon da ïa dep bam ja phi waroh. For my kids. Da jan dep exam ki phi. Kane kan ba khih beit ka tu kamera. Da bun ngut ki khon phi ma ki sten. Shynrang sta. Khublei shibun ma ïa ki paralok kiwa da wan join live, sngewbha support chuh chuh ki video ïa nga ma. Te wa toh wa dang duna bha ki jingsupport nang, te pan na ka jingsupport na phi. La toh kiwa dang thymme, la toh kiwa rim leh ma. Kita jingmut jingnas. Six number, tip ha, NOS, tip ha, i meaning. Numbers. Six. Hei. Mye ong ngai ma, iwa sakhiat hi ma te. Ta ngai beit ma, ïa u da khana phi. Katwan ngut ka thai, katwan ngut ki shynrang. Gujan, please text. Four boys and two kids. Four boys and two girls. Sngewsuk bha de. Sngewsuk ha. Saw ngut ki shynrang, ar ngut ki kynthai. Dap ne te te. Sngew ngai eh. Sunita Thakur. Welcome back. Welcome back, Sunita, my live stream. Dap ne te te da ïa heh class ki phi ma ki sten. Ma dang ïa khian class ki ma. Ïa. Dei khon, dei khon, dei khon, khreh kot noh. Kot, pun. Khreh sia na ma khon ma. Revise, revise, tu tu. Revise, hai kong. Baby dot. To wut wut, to wut wut. Baby Indonesia, kani ka baby nang ko kreh hapoh Indonesia ka nurse. Hi kong, hi baby. Ïoh phi. Number one had complete her MA English. Number one had complete her MA English. Ih, sngewsuk bha de. को पता है Sngewsuk ha ki khon phi. कल ही English, wow. Congrats. Ïoh khon phi de ko start. Ma ki sten sngewsuk ha. आपको पता है मैंने कल है आप आपको पता है मैंने कल ही आपका channel जो कि Sorry yaar, I don't understand. I don't understand in Hindi. Pyn mih khlieh ba sa jrong. Wait there. I'm your Mister, not MR. आपको पता ही मैंने कल Ïa ki o phi wan dep bam phi. के Ha o da dep bam channel o जो baby. के आपके channel जो है। Oh, I am Missus not master. Oh. Nga kat tu, kat tu ki sten nga mut ajan phi kynthai ne phi. कौन कौन इंडिया से है? कौन कौन इंडिया से है? Sorry yaar, I don't understand in Hindi. कौन कौन to who nang? Who is India? हम इंडिया है। Say hi ne. Radhe Radhe. I know what is meaning Radhe Radhe Krishna. Baby, em night duty phi ma, ma da wan kreh phi ma. Stop sending like that. Radhe Radhe. Radhe Radhe, ong ïa ka jingwa. Tip ïa, tip ïa, tip ïa. Oh, stop. Sunday too. Oh. Jai Shri Ram. Send that God always. Demi Sunita Targur, kam te bet send got me. Baby, हम लोग to हम लोग तो इंडिया से हूँ मकंग. Ite India hi se waroh ha ah. Nga jingjar manda wan join da kini ki dkhar nang. Ne of o, ne of o. Oh, ne of os. Ïoh thiah sngi ma. Hila Sunday da join nong. Sunday da ïoh off nong. Love to see you, baby girl, Kitty. Thank you so much. Peit da saram i deri i. Guess then 300. Ang thank you ya. Kong guess then. Adi itu pin. Ang ha one. Ang bichara. Thiah. Ha one thiah sngi bai lai seng hi. Sñiawsuk. Dei khon khet kat tu. Dei to. Dei kat khon dei tu pia da dei dei ïoh em lang. Dei ko dei ko. Khublei chibun ma ïa ki paralok ki wa da wan join live ïa nga. Da text dei text ma. Ha, da ne te ta sñiaw bha. Which class are you reading? 3. Class 3. In English. Standard 3. के मेरा नाम को हासिल। Baby का name क्या है? My name is Hashil H. मेरा नाम, मेरा नाम है। मेरा नाम है Hashil H Hadia. Mynnu exam phi khynnah. Da jan dep. Khon phi ma. 27 Debi. Peit ni khon phi ma itu. Ong phi te. Khon phi ma kitu ha a ki khon na kini. Khublei chibun da jied. Da wan biang phi. Hasal? Not like that. HASHYL. Which class are you now? Standard 3. Sñiawbha ma ki paralok wa da wan join live support ki video ah. Oh, which school I mean? Mazzarello. Saint Mary. Saint Mary Mazzarello, Jowai. Khreh kot bha. Ïoh pass bha. Ong, ong. Ha. Ong. Ha, o, kong. Ha, o, kong na. O, kong. Ha, o, phi kong. Ai, phi ni dkhar, nga ni, nga ni dkhar. School name, Saint Mary Mazzarello. Jowai. Jowai. In Meghalaya. Not in Guwahati. Not in Guwahati. Goa. Dam le. Da chat phi. Baby, da chat phi. Da ïoh phi chat ma cha Singapore. Ne Singapore na sa, sa wa. Ha, sa Singapore. Sñiawbha ha nang. Singapore. Chini sa wa. Chini sa wa. Sa Singapore. Kira nas kada sa Singapore. Sunita Tagore. Ka Pnar sa. Ka Pnar sa ni ka kong baby. Ham thoh dei jong. Hi. To phi kong sa ïa thiah. To phi kong sa ïa thiah suk mo. Ha, da jied to ïa phi leh juh hi. Khublei shibun mo i por ïong phi. Te phi leh thiah suk, em bha ïoh i chai i nang. Don bok ba phin ïa ïoh ka met ka phad ka ba koit ba khiah. Te sngewbha sa dang ïa view shuh shuh ki video jong nga mo. I da ham kseng ngam tu, oh, sina. Bye bye. Dedek. Dedek. Khang ka dwar dai khon. Khang ka dwar. Kynap ni um de ong bai. Tapun, tapun ham leh bun kam de. Ni noodles bam ah. Ïa lok ki khon ama, ki khon a leh dih cha ki degi. Noodles ma. Da u Maggi. Phi chet phi ne. Ne, me chet ktung. Me chet ktung ba se. Uda, u ïa phi. Ne, me chet ktung kam ïoh phi leh post ah. Te de me chet ktung. Oh, askia me chet ktung. Me chet ktung eh ne. Wai ki ktung bang bulu, no tu ktung kse. Bam cha chi bun bai, me chet ta phi da hun bai. Me ïoh sa ka tu kam. Wa an shalom ber hai me chet. Da bang da ha. Te kat wa toh chei ni. Ngam ïoh i ka tu wa an shalom te. Che ka tu wa sma bi bang bha che i ong ka gra hi na. Che phi da tip o i ong ka. Okay, good night. To, Kirsten, thiah suk phi leh. Em bha mo, ïoh dei chai dei khiah. Em bha man khih man khan phi, khublei shibun por ïong phi. Wa da wan pynïoh lok phi wa nga mo. Ïa chem ban i ha ka view ka live, sa view bha ki video ïa nga. Kam wa ju support phi nga, kam wa ju i jingmut phi ïa nga. Te sngewbha view bha ki video ma. Ni te em de ïoh por bha ong leh video wa toh wa por exam ki khon nang. Te kitu ki video ki wa upload da. To ki video ki wa rim ïang ki khon na te. Ym pu em leh itu ai ti por. 2002, 2003, 2004. Te kitu ki parents day. Mynta 2003. 2003, 2004, ym pu em leh itu te. Am te mo 2003 mo leh i khai mo 2003. Te kitu ki parents day. I 2023 phim to 2003. Oh, 2023 bakla doi khon ni bakla. 2023, ïang 24. Ki video to kitu ki. Wa rim te, wa dang khian ha ki khon nai tu. Wa leh parents day ki ha skur ki. Te upload eh ki nang. Ong ïoh sah jingkynmaw ïa ki khon na. Man da heh ki nga, ïoh ki pait. Lada eh ki ha phone, te man da sih ka phone, te da wiar ki nang. Te daw te upload ki. Ïoh ki khon pait man da heh ki, wa i wa dang khian ki se. Tapun, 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 tapun. I am smi nga. Khublei shibun mo ïa kine ki lok wa da wan join live. Te ym tip o la toh ki wa dang thymme mo, kiwa da rim mo, ham sñiaw pher mo, kiwa da text te da tip mo, kine ki paralok kiwa rim, kine ki paralok kiwa thymme, te kiwa text te tip o, te pan beit o ka jingkyrpad na phi mo. Sñiawbha support ki video. Kiwa ha katna kitni bhai ba ngai. Ha o to hi bun kam por exam te concentrate shuwa. Man du lait por bha te chna wan da wa tip top bha mo kong. Ka por dang bun. Ym tip de o tip top te, ym tip de o te. Ki chet le da bun wa dem. Te ym tip de da ki item chet ne ni. Te manda dep exam kine ki doh bad ïa nga. Ni. Ini te ym em jingjar rare. Da ïa kot hi i ma. Te ïoh pun ne se warap jingjar. O da heh. Pu em. Manda wan ong nang hi ka kong. Ong manda wan Jowai, manda wan chnong. Te u ïa ki i ja Singapore. Pha bin pha lai. Bin pha lai Singapore. Nga kwah bha lai. Tang wa ym ïoh. Tang wa ym ïoh poisa. Da prai. Prai da flight. Prai da flight. Da ka tring. Da ka tring to kat ha India. Na India cha phareng da ka flight. Da ka tring ka ma poh ïung hi, ym suin. Sñiaw phi baby, mut ki ong. Mut ko la Singapore ting ka ïa prai. Te khreh khreh cha ka kot hai tu. Te sa da chong tring te ngam suin. Nga da chong kari sa wa suin. Te ma da poi te cha Singapore te ïa lai da kjat beit nang ïa ki da kjat beit. Da mih idea shuh shuh. Hangte ma ai. Chong flight leh ym suin. Nga da kwah bha ym ïoh poisa eh. Krum phi Singapore. Ïoh lai un ïa nang. Ïa. Ïa nang phi da. Ïoh ïa ki ïa ni ka kong nga ka chong cha Singapore. Ham ba khih da tu kamera. Ïa nga. Ïa deh deh. Mylliñ u ong ïa phi, baby phi da ïoh monetize phi. Ma bin smat ïoh monetize de, ïoh u lai. Ïa ka, ïoh lai ke ka. San tu om. Ben Kash. Rohit Bhai. Thank you so much, Rohit Bhai. You come my last stream. Please support my video. Ben Kashot Chapri. I don't know what do you mean. Ben ka shot chapri. I don't know. Yaar. E khi tung wei rasi u. Te iman. Where are you from? From Meghalaya. And you are from where? Rohit bhai, you are from where? Are you from here? Are you from where? Shillong. Oh, you are from Shillong. What is meaning of Ben Dora Chapri? Please support my video, okay, Rohit bhai? Hello, Kong. I come in. What are you doing? Da slem wa ïeng phi, ym ïoh lok o. Te da wan phi. Kamni beit nang, ïoh por ha live beit. Ïoh rap ïoh lok. Shi ïoh por te leit ha jak te ha live beit. Tang te dep kam te dei. Sngewsuk. Te da dep bam ja phi. Ha o da dep phi wan. Nga khan da. Ka smat, kam ong ki u ong te dang ïoh chwa ïoh syiar ïa thiah le. Ïoh ma wa smat. Thiah ba. Ka don u jih te. Ta dei thiah. Lut muja. Lut muja da thiah. Nga te dang por wan chini wat se first ïoh chong flight. Kam te. Ta phi da ïoh ta da biang, man da lei wan ar sien ka te chong. Man da lai biang le sien. Nang. Nga kwah bha. Te ma bin smat ïoh mynta so ïoh chong her ïoh na. De i ki Pnar ha i dur i chem jingeh sang i. Ntok kam ki wi lai travel bai. Khublei shibun ma ïa ki paralok ki wa da wan join live nga. Sngewbha support ki video ïa nga ma. Da ïoh o tang wa ym pu em poi ka Google AdSense o la slem apply pyrkhat sa duh ïa ka te hi kong. Phi wan nga lehse katu ka 3 tarik wa dep apply te ka Google AdSense pu em wan ka nga. Nga ïoh phi than da heh i bha te da heh follower ha te ki subscriber ha te ang boi. Ym dam de phi ïoh na. Nga lehse ïoh te beit Google AdSense te ïoh luti ïa. Te me ïoh luti ïa o leh te tharai. Tang chem jingeh hi i bha wa. Te ïoh phi nang dang duna view ha ki video. Te dang chem jingeh bha se jan u ïa ka poisa te. Kate la ïoh luti beit kan ai. Phi da slem apply phi o la kan bnai apply phi o. Paju jubang ha tum chet ktung wa chet phi. Abang hi ki. Te pur phi li bam ta nang, pur phi li bam ïa mat phi. Juma abang ki. Ma jok pathan sa katu ka je katu. Ong ki ka katu kwa mih sa stiar hali, krahi na. Ma jok pathan sa katu bir dari. Chandra sniawa, tip chiwen chiwen de u sniawa sma, mchit ktung. Chem thaw ro sa phi. Ma thok phi da chem bai phi nang. Dukot ha Jowai. Ïoh bang sang dai kong chit ktung phi, ïoh bang ja hi wat. Ym sngewthuh de ste, u juri. U juri bang i nang. Ym sngewthuh de, ho ïing kat ho ïing de kdang de. Kam u ong ma ïoh sa katu ku wa ber ta nang, ko mih sa stiar hali. Ini i por em ga, ka chi ber na tari, kot de. Ta dei wa kti bai. Mynnu kut exam ki khynnah ka jong. Ha kani kti jaw kut. Ki chit 27, waheh 28. Ïa mut u ong, mut u kuli phi baby. Te ka man ïa ïoh lok bha phi jitu ki Pnar. Kam ju ïoh ïa. Ïa phi ïa chem phi wa ki Pnar sa tu cha Singapore. Ma wan leh saram ki ma mih ha ki video phi. Apun. Khublei shibun mo ïa ki paralok ki wa da wan join live nga. Te ma text phi da tip o kine ki paralok ki wa dang thymme, kine ki paralok ki wa da rim. Te kat kam te ki wa text te tip o te sngewbha. Te lem text phi leh sngewbha ham dap mo support ki video mo. Hei kong dang jingjar bha u poi thong kop sar, um poi thong hi o nga. Oste ïoh jingjar ha poi u poi thong te leh ham duh jingkyrmen. Ham duh jingkyrmen. Te kam ong haduh u kun ka u pus he. Te ham duh jingkyrmen. Em bar ki tu ki pli ku da slem da slem bha leh te. I ba than ta dang nit i sdang i ka tam hoi nong duh jingkyrmen ni. Te kai u em leh i wan i wan i khih leh te, smat hi nong u poi thong. Te la ka te leh tang wa pachitom. Te ïoh luti daw ïa poi hi i. Ham duh jingkyrmen. Nga ka te leh mam duh jingkyrmen na. Te la te poi poi thong leh. Cha ïap bai a. Te phi leh. Ham smat kon. Christmas ha Jowai mo cha chnong mo pa ju. Oh, Christmas i cha chnong, New Year leh i cha chnong. New Year leh cha chnong ïa celebrate i cha chnong sniawbang. Chibun sniawbang cha chnong enjoy ka New Year. Wan nong New Year cha chnong. Ïoh ju phi sister kam wan cha i. Peit ba khih tu ma. Test. Test, test, test. Dei wan shnong wan map. Ma dei. Ha New Year. Christmas te i celebrate ruh i, ngat nang shu wan shnong. Te celebrate Christmas ruh i se. Christmas te to lai shong phi. Ai le ong ba phiah ha. U dep uta dep ke nga. Oh, phi chok bai. Slem sang koste kong nga leh duna bha tang wa man da bin ko u poi chwa lait bun pyrkhat kong la ar lai ar le bnai hi katu kam te. Huri ar le bnai hi yang nan tiga hawa kot hi jo lupi. Nga than da dang kane tarik te la ar tiaw tam nang katu. Than pia slem sang ka de. Ta la da slem ka leh ïa yang ba i ma. Haduh u ïoh hi wat. Mynta bakla phi u pyndap ma ai nga sñiaw em ki u ong te. Ar bnai lane shi bnai to i wa slem wat poi na. Nga leh ym tip ba boi. Em kitu paralok ong boi em bakla waroh na. Ite em de re ra wan chnong ka pajura em jung em sem cha Jowai te. Chok ite em de re li wan chnong ka pajura em jung em sem cha Jowai te. Te lem em le chnong Bahur Nongdam li wan chiang ita. Li wan chiang i. Shi miet ar miet sah he ta. Lem jok thaw thiah le e siang ha khyndaw nang. Ui, sa ram sang wa ang ka hitung. Ha khmat at plut no ang ang tung. Seliwan abat ketu a sule seliwan ayo. Haba ki honi to or kudu. Malina. Kong Melinda. Hai kong dep ja phi. Dang ni wa, ïoh phi join live nga de. Nga de. Da dep ba, da dep ja i. Da dep i phi wan da dep. Ka man 50. 50, ama te 50. Khon ka kong Melinda. Jovial. La man. Ha o to da je kot ki khon ne. Ong, menu dep exam ki yang phi kong. Chait dai u 50 a sñiawsuk. Ki la skur ki cha chnong hi ki nong khan. Kong Melinda, da miss bha o ki live stream phi. Kong Melinda, da miss bha o ki live stream phi. Ap Kong Melinda da miss bha ka i ba da ri ka live stream yong phi. 5 tarik December dep ki. Ri slem bha da. 5 tarik December. Kini da 27 da dep ki, ki nga 27, 28 da dep ki. Kong Melinda phi por wa poi ko gil asen phi slem hi. Kylli noh na phi ki wa da ïoh monetize ma, i ym pu em ïa ïoh i. Peit kane hini ka wi leh kane ka. I ba da ri man da dep exam ki khon daw leh live biang a. Ap i ba da ri. Stay tuned. 5 tarik u dep ki te boi, 5 tarik te. I sngi da ïoh hi ka kong u leh palat skur ki khon. Ma kong. Os te kong slem sam ki dep. Juma khlan phi buang kwai ma pa ju. Os te kwai he ja lok tanang. Oh, kam tem ma. Kong Melinda. Kylli ïa phi, slem hi ma u ïoh Google AdSense phi ki wa da ïoh monetize. Wa slem ki khon da exam itu. Oh, kam te. Katte da ïa shong i jar jar te teng teng he ïa chem i. Oh, kam te. Mem de sah lang phi, baby. Baby Dawson. Pait heini la ka wan ngut ma da em i para YouTuber. YouTuber heini Kong Melinda, wa ka Ibadari, wa ka Baby Indonesia in Singapore, wa nga. Ka wan ngut hei ta. Chut chut bai pakhip hai tu. Wa nga. Te ïa support na peliang mo heini. Kong Melinda. Subscribe wan ïa ka Wan Salan Hadia ma. Tang te ïa u ong ïa phi. U doi leh ma doi. Subscribe wan ka Wan Salan ka boi mi. December apply Google AdSense o te. O te. Fek poi ka nga. Wa em phone ki nga na post office te daw. Te slem o ïoh mut January sa poi December. January. Te em sa slem peit ka kam kani ka ïinam ka Baby Indonesia ong ka pula 2 bnai 3 bnai. Te em pu em poi to Google AdSense ka. Nga te dang ka 3 tarik u ni November sa apply ïa. Oh, Kong Melinda leh heini i. Ha, ka Kong Melinda leh heini. Ju ïoh bai awa. Comment ka baby ha ki video yong phi Kong Melinda. To pa ju. Te ka Wan Salan Hadia na ma doi. Kate ka boi mi kate. Tang pune saram rese ka pune saram ko leh live kam nga. Pynhun lang. Da wan phi ma pynhun lang. Heini se da ïoh khana ïa phi ïa tung. Nin ong ïa phi ka Ibadari to na Thadsning han to ka Ibadari na Naiding pynhun. Dang khana to phi da mih phi na live nong. Te ïoh khana ïa ka ong pa khana o wa to i chnong ka Ibadari na Thadsning na han to da ka mo na Naiding. Te nong ju te ka mo ong hi nga ra ong hi nga hining. Te follow subscribe ïa ka Ibadari leh ma. Kani ka Ibadari ko wa ra ju mi ïa text heini ko pli leh nga da du. Ka ko wa channel wa rim ka nang. Te support ïa ka leh ka ma support ïa nga ma. Nga pathan da apply biang da ka wi han paya ta poi tu wa apply chwa o ta cancel wan o ka kate wa apply arsien o. Oh, hoi, apply arsien. Nga te ka ym pu em hi da bnai te ym pu em ong ra ri wa. Haduh ka dei te ïu luti ïa daw poi hi ka nga. Tang wa sniaw phylla o ïa ka baby ïa phi wa ong ka la. 2-3 bnai ka tum pu em poi ka na. Nga da dep subscribe ïa Ibadari. Ap Ibadari e khublei ïa ka Kong Melinda. Sniaw suk hangne de da rap ïa bun hini para YouTuber. Naduh Kong Melinda, Wa Pynhun, wa ka Baby, dep ne te, wa ka Ibadari. Te sñiawsuk ha de, te leh live de ïa chem i. Haduh sosien hoi apply chi channel o kam te. Nga wei ym pu tip sap bha nong, wow leh start leh ym pu nud bha o. Tang u check o ïa te wow bakla bakla leh nud o. Ki post office leh, ki post office leh man duru lai kylli pan truck number ki. Wym tip o em kate ka truck number ma ai. Boi Kong Melinda wa tip. Ap Kong Melinda sñiawbha khana ïa ka Baby mo phi wa da rap experience. Ha o Kong Melinda ïoh hi o khublei chibun. God bless you. Te kini ki um toh ki YouTuber ko da em live, ko da em chirup wa i hin ha ka live leh nang. Te sñiawbha ham dam ïa support i ma. Peit ïa hap i piak tu. Ha, o, toh hi ong Baby, am te hi pan truck number ki. O, kam man te truck number mai. Mut hap lai ha post office. Ta kylli. Dede. O dede. Lai thiah. Lai thiah u khan step dang step. Lai wut, lai wut. Thiah, dep kup ïa nep. Tang nga check beit ki khon o ka ka truck number tang ar tip sap i ka. Ho os te. Sñiawsuk ha. Sñiawsuk nang wa da ïa em hini. Wei para wa dang ïa khian bha i hini. Ym pu em ïa heh i. Ki ruh da heh te em rap bin i ki ïa phi ïa join u i. Ki wa da heh follower bha, wa da heh subscriber. Ïa ko dang khian u ïa bin u ïa join lang. Oh, ruh heh leh wan sa ruh heh hini da ïa bun bha i para YouTuber hini. Khublei chibun ruh heh u da wan phi. Hai ar ïoh biang wa bun kam thiah suk waroh phi. Oh, ruh heh em phi ïa da mi. To ruh heh phi leh thiah suk. Khublei chibun u da poi phi. Kam te hi se. Kong ap chibet mo em kam o khajak. Manda dep o daw join biang o. Ha o Kong Melinda to ha o. Ma bin u em wa join de ki wa rap pynleh de ha kani ka live ïa nga, ïoh ïoh ïa kylli. Dep like stream phi mo. Ha o khublei chibun Kong Melinda. Sñiawthuh hi wa dang bun kam phi, phi than te. Nang duh em ïa rap phi te nang duh ki charang bai. Te wa em salon leh pathan u san pun. Wa ïa rap kam wa phi. Sñiawthuh hi ta khublei chibun ïa phi. Khublei ïa phi leh kong, ha o khublei ïa phi leh S Langdoh, hi, hi S Langdoh. Sñiawbha support bha ki video ïa nga mo. Te ym toh du ïa nga leh, ïa waroh kine ki YouTuber ko da em hini. Ym ye de ym mention mo ïa pyrtuit. Te sñiawbha support lang wa ïa ki leh. Kam wa support phi ïa nga, ïoh u, ïoh i ïa poi. Noh cha ka thong mo. Thrang ha ïa poi thong. Tes te kong nga leh wa toh phah o leh ha ki wi heh. Te wym tip o ka kate ka truck number, khublei chibun Kong Melinda. O, tip dang ïoh ka Kong Melinda mo, ïoh ka mo. Toh tu da ong da mih ka nang, te da wan join biang ka, ong ka, manda dep kam ka. S Langdoh. Nei wan phi kong. Oh, nga na Nongjngi. Te phi dang wan join phi wa nga dang thymme na mo, ko da ju ïoh phi ki video mo. Te lam toh leh mo. Te lada toh da ju peit phi ki video da em leh shibun. Te la toh wa ym pu em leh te sdang noh mo view ki video wa toh wa dang duna bha ki view te. Te du da wan join phi ha ka live. Te sngewbha ïa support ïa i mo. Heini u toh u da bun ïa em i para YouTuber heini. Marwek kam Pila. Hello madam. Hello Pila. Ym toh Pila. Hello Kampil. Please support my YouTube channel, okay, Master Kampil. Nga leh jan bha u poi subscriber tang 1000 sa kong, han dang slem kop sar. Te ïa te tem tip de nong. Te da ïoh phi nuksa na nga. Ïa ma upload video. Te wer na da poi 1000 nga leh. Ïoh phi te por dang sdang te slem ha chim por ha poi nang 1000. Te wer pa wer da poi ma ham jan, wei ham duh jingmen ma i ba deri da poi hi. Kam ni beit pan i ka jing support na ki paralok man da leh live te da poi hi. Ar pher kong buh bha mo ki new YouTuber heini para thymme i. Bun bha mo ki new YouTuber heini para thymme i. Ha on ni bun bha i ste sngewsuk bha. Lai thiah. Lai, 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 lai. Ïoh khwai ka khon mynstep dang step. Lai wut, lai wut. Dih, dih, dih. Thiah to kup ïa nep, man da deh ïoh kup ïa nep ana. Dih. Mukhan. To khon na leh khreh khon, khreh khon. Hi, da join biang o. Oh, da wan biang ka kong Melinda. Ïa bun bha ini ste para YouTuber ini wa dang khian ni. I kong ni wan smat bha ki subscribe phi u ku. Ha, ïa te na em len na smat hi ku ki subscriber tang wa ka view duna bha video. Phi sakhiat dei nu chnong phi kong. Oh, nga na Nongjngi kong chnong o. Nongjngi sa kong Melinda. Sngewbha comment bha ne te wa ïa bun i para YouTuber heini. Te kini ki paralok ki wa, um toh ki YouTuber mleh ma. Te da wan ki phi che i. Te ïong da wan ki phi che i ki YouTuber. Te sngewbha ïa support ïa i ma. Da ïoh hi phi heini lam text phi leh, da ïoh phi nei kini ki pyrtuit leh. Te da tip ïa phi toh ki wa da em YouTube. Te sngewbha ïa support lang ma toh para wa dang khian ba i heini ym pu toh ki wa da heh. Te ïoh luti man da heh i leh ym hoi ïa sarong i ma para wa em i heini. Toh da sniaw hi o rukom klam phi da mut hi o mei te hi. Ha o nga ka Nongjngi kong. Ïong i hi te ym klep hi nong ma klam kat wa ka klam leh. I tre te mo em ba i. Ha o kong toh hi. Te kam wa ong hi o tentu e pukut ki ma. Kam wa da em hi ini da rap ïa bun hi i wa ïa em hi ni para YouTuber e, YouTuber e. Te ngai skhem ma. Man da heh kita ki subscriber, man da ïa ïoh monetize i, man da ïa ïoh kamai i, man da ïa ïoh i ïa mat kata ka poisa YouTube. Te ym hoi ïa sarong i ma, ïa ne i kam wa juh hi. Ïa support i, wat ïa ki wa dang sdang leh i juh hi. Ni bha kam wa i leh pan i ka jingkyrchan te mo, wa dang ïa sdang i te ïoh luti mut man da em ki wa dang sdang leh te mut ym hoi u ïang i, man da pan bad kita kata ka jingsupport. Sngewsuk ka live stream inei. Ho ste nga leh sngewsuk bha o wa toh wa. Da ïa bun i te nang wa ïa em heini. Khublei chibun ma ïa ki paralok ki wym toh ki YouTuber ki wa da em ha kane ka live stream ïong i leh. Ki ong nga te kam wa ong nga te mut han lam toh phi ki YouTuber leh phi toh ki nongkyrchan ïa i ma. Lada ym em phi ki nongkyrchan te ym poi chei wan chei wan. Te ïa u kyrchan chuh chuh phi i. Dei wa peit phi ki video ïong i, ha lada man ki video ym pu em pu ïoh suk leh ma. Ka man ïoh suk dang ni sdang khih i ka te. Ka jingkyrchan u e phi i ma, la phi kum toh ki YouTuber ko em ha ini ha live stream ïong nga leh. Ha, toh hi kong tang wa nga, wym tip sap dei klam Pnar. Wym beit dei mix lang ki chnong ki rukom klam o. Ym pher ïa te phi mix beit. I leh hi dang mo mix, hap mix hi nang. Te da malin te hap mix hi. Um hoi maling nang ïong i ktien. Ym sñiaw phi nga leh, chibet da klam dei Pnar, chibet da klam dei ktien chnong, chibet da klam Khasi, han la dam pliah leh, wow, klam Khasi. English pat than da broken beit. Smat beit la broken leh. Ha ka live stream ïoh sa. Ha lada chem jingeh man man do em go wan join na bar leh te. Smat smat ki pli yut nang wam tip o klam English. Baby Dona nga leh mix waroh i jait ktien manda klam o. Ym ïoh sa ma manda leh YouTube hap mix beit. Ha ha, Khasi chadien nga leh. English pat than te ïoh klam la ïap la ïap. Ki u pdiah English te rkhai ki nga. Tang la rkhai ki leh ym ïoh sa ha live hap klam beit. Tapun, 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 tapun. I juh hi kong. Khajak, ym tip ha o u klam English to wa em lai school ka. Ha o, lo nga leh ym tip i o kong Melinda tang wa klam bi i o, tip wa to ym to. Ha o to hi kong Melinda klam beit kat wa mih sñiawthuh tang sñiawthuh ha o, sñiawthuh tang sñiawthuh. Nga than de English te rkhai pon de nga nga klam mo. Bun ku ong nga, mem saram pha ma leh live ba klam English pha broken beit na ta ong leh saram ma. Mem saram ma. Tang wa la ïam. Ari de Hindi ba than de. Da kut beit de Hindi te da kut beit. Ym tip tam tip hi wat. Manda klam te da mih ko te da tip hi se doi kong. Bar da nga leh lai skur hi leh nang kong Melinda, ngam tip wa klam English wa to wa i lai skur i nang im em lai da ki skur English te ki skur sorkar wa lai nang. Te ym tip ka klam English. Nga leh da ïap heini war kai. Kong Melinda, chim kwai phi ïoh, ïa phi leh khlem bam kwai phi. Ïa ka baby kam ju bam kam boi e, ïa ka i battery leh em bam tem boi e. Te unu kwai ïa ka kong Melinda, o ïa nga ma kong Melinda. Nga leh katni, um em de saram o, dang sdang o chna YouTube channel, ma phi o saram jur pyrem ki bru nga, han katte leh tur bai o, sakhiat haduh wa jop hi o, ha o ri sñiaw suk bha. Nga leh saram hi o nang dang sdang, te ne te wai bun hi wa klam, ri avoid bha ki nga, te nga leh tur bai a chaphrang. Nga leh ïoh luti da poi thang hi a. Te ka i battery leh ham duh jingkyrmen da poi thang. Ïa nga haroh. Oh, Pynhun le ta. Sorry ma pynhun. Te phi sukui beit phi nga mut beit jan em de phi ni na ta chim pynhun. Chim kwai ma. Chim pynhun so ni bha yang phi. Hi baby. Nga le da ksok po asar kaya. Da so bha lemming o kat te kong Arbin de o mut o ïoh kyrchut ki te join live o wop hi. Hei, ki nga ba than da la kau chang kling bai. Jok snya phi o chang kling nang ko he so lemming kau chang kling. Tapun, tapun, tapun. Rap pynmih saw pun. Ma dei wa ïoh ïa chem de chisien para kam nit hi para YouTuber wa dang khian ni. Te ïoh suk ha nong ïa pynïoh jar i te. Ïoh leh vlog i tang wa toh jar jar chnong wei jngai sa jar ha da. Ha o para man bei phi. Pa ha o para man bei phi nga ta ar ye ka bam ta bei pathan jingkhlan bam kwai wam hoi du sang kwai. Ha o phi bu man bei phi. Te bu hoi hi u pynmlien u kwai teng khat e hoi hi u lei u sma ktien. Ba ha kwai le wei sat ha kat ni ta nang. Kam ni wei sa kong u ïa chem i ha os te ha live bai u ïa chem i. U ïa spurthai le kwah u ïa chem me du ïa poi thong i de. Ri da chit ai te ïoh wa toh wa da bang rkhai wa ra ri da nei te te. Da bang rkhai wa ra ri da chit da hap lui ka nik sweater. Wa kmen bi wa ra wa toh wa ïa bun i ne. Ini se te ong gi man da ïoh lok ta chit. Sukui sukui boy dang ïoh ïa chem. Kam ka kong Melinda por wan u bah jo sha yong ki. Boy i le daw ïoh se jai na. Ha, daw ïoh hi ma. Ïoh luti de daw ïoh i em bha ïoh chai khia. Em te de em bha i man ki man khan. Te ne te te. Man de ïa ïoh monetize i. Te ngai ïa jan chisien daw ïoh hi ïa chem ma. Kat te na ai ïoh i noh o phi mo kong ïoh kyrchut lem bniat shwa o mo lada dang em phi te join biang o ha o kong Melinda ta. Kyrchut kyrchut bha dei khuid na giang ngan ai khuid dei phi da sap sarak glemi. Da jop ka chit ïa ka kjaman ne o. Da jop beit ka kjam ne. Da jop beit ka chit ne. Ïa ka kjam. Wa toh wa ïa bun da snia chong chit bha. Da duk wa lu sweater wa nang. Chitum em kjam baby. Six star la kin leh da wan. Six star leh khublei shibun ma, six star da wan join live biang phi. Te u six star leh u YouTuber hi. Ne sngewsuk bha ïa bun bha ïa wa. Da ïa wan heini. I na ai ha blanket sa doi wa kjam ko katte. Nga na ai te sngewkmen ha toh da bun ha ïoh lok ane nong. Para YouTuber, dep ni te te, te do luid sweater ïoh chit or kha ïa. Chini por slap katte tang wa em kjam chini. Oh, chitu man liur. I pher pyrthai ma. Khublei shibun six star la kin ba phi la wan mo, sngewbha sa tek ngin ïoh ïarkhie kumne. Okay, Six Star, ïa support lang mo. Phi la ïohsngew Six Star, i Badari i la kyrpad ïa phi ba phin ïa support lang, ïa kyrshan lang. Chini em tlang ko re slap wei chit he em ong. Ïa pher bha mo. Ma kong ïa chem wan i ha kawei wan ka live wa dang bun kam o. Ha o to pynhun lang khublei chibun mo. Te kam ong hi oi te ïa support hi mo. Te ham dam ïa kyrchan ïa kini kiwa YouTuber kiwa da em heini. Okay, ngin ïa kyrshan lang. Te sa iwei kwah u ong. Te am te sa man da popular bha i te mhoi so ïa ak i ma. Mhoi ïa ak i kam kini ki YouTuber kiwa da popular bha. Kwah um ai tem chem de u klong um ma. Siwan bu u. Da bu yarong ma, da rak ki khano um re. Oh, da jngai wa. Ha, to kong. Wang bak ko, Wang bak Konyak. Hello, hello, Wang bak Konyak. Please support my video. Dang slem thiah phi kong. Chibet manda. Kamon thiah a, dang wan ki phi changa. Manda liwan phi nang, ïa u thiah a. Thiah dang em phi ta saram ma nang. Kong ïa chem wan i mo, da sngew thiah, da sngew phi dang khian kan ate thiah suk phi mo kong. Bye all friends, good night. Ha o i Bidari ta pathiah khon phi. Ïa chem wan i. Phi wa dang duk pathiah nga te ïoh ong dei li thiah ki nei ki tu ki khian. Tang wa mi tip ar kup inap ki nga mo pu em mo. Kak te dang enjoy ha u pait rkhai phi. Ha aste. Fishing video. Check phi kong ha, check i, u dang wan ki YouTuber ïoh. Ki wa da mih leh da em. Te ko dang wan leh dang em. Khublei chibun, u da wan phi fishing video. Te ju sñiawsuk bha u pait ki video phi, wa la fishing phi. Te phin ka man check bha phi. Te ne ka man em de la fishing phi. Wa ïoh bang bha ki tu ki dakha phi leh video, ma de wa ïoh de. Khublei chibun mo, wa da wan join live phi, te sñiaw bha support bha ki video heini. Te ïa chem i para wa dang khian beit, heini para wa dang ki YouTuber wa dang khian beit. Biang hi nang mynstep u lai se. Oh, dang mynstep. Te em bha ïoh chibun na mo. U dei dakha bha phi. I te na ïa beit thied dakha. Te sñiaw bha fishing mo ïa support ïa kini ki. Da ïoh phi kini ki YouTuber ko da em lang chirup nga. Te sñiaw bha ham dam ïa support lang mo. Kwah bam khlieh dakha i te sarwa hap pan na u ma fishing wat se wa khlan ha u lai khwe. Ki te ïoh ha ki bam dakha Luma da kha um. Bang ham toh kam i ku thied na ïaw, da blad, da chong chwa poh thah. Thied na nga nongkong. Thied hi, me dei wa wan dai phi. Wa ïoh ïoh u leh video, dei da kha khwe. Hai wan lai thied o khana i thaw. Man da ïoh phi, ïoh lai thied o. Ha, toh hi. Ma dei poi thaw thied beit i ma kong ha o, ma dei wa poi thaw leh dang thied. Phi nei wan phi kong nga na Nongjngi o ma fishing. Phi wan nei wan mai. Te ma fishing sngewbha phi wa dang wan te ham dam ïa support mo ïa kani ka baby Indonesia Singapore vlog, ka i Badari Suyam, Pynhunlang, Pynhunlang ka Mancha. Na Yoksi. Oh, phi na Yoksi. Han phi ïa na Yoksi te de phi ki dakha. I ong a dakha kupli beit nang ïoh phi. Ntoh da jan na Yoksi cha kupli. Tapun, tapun, tapun. Nga la dep like kong nga dang bun kam mo ngin sa ïashem pat. Hooid la kin khublei shibun mo ba phi la wan sha ka live stream jong nga sa thiah suk. Ngin sa ïashem pat ha ki video mo. Lane ha ki live stream ruh kumjuh. Te sngewbha ïa support mo ha ki para YouTuber ba don hangne ïa support markylliang beit mo. Khublei shibun. Dam o re to pra i te hap ïarap lang hi se. Ha o kam te hi se. Ym tip de nga bun ha kini ki YouTuber ki wa live fishing nang. Ma pa ïa ki wa to i leh. Jan da ïoh i phi video hai chet beit. Te pynïoh nga ku beit bam bha. Te ïoh suk ha aman da ïoh dakha khwe tu. Royal Born Vlog. Khublei kong, khublei sar, phi la wan. Ni, mynta te sngew don bok bha ba leh live namar ba ki wa ba wan join live ki dei tang ki YouTuber suda. Sngew shongshit bha. Tapun, tapun, khreh wut wut, khreh wut wut pun. O to thiah suk ma kong nga hap thiah o ïoh khai dang step ha o. Te ha o to ma fishing phi leh thiah suk te em bha ha ïoh dakha phi mynstep shibun shibun ma. Man da ïoh phi smat ot pynïoh ma han ïoh i dukot u peit leh. Kong ïa bun bha i de ne ka miet ha o ïa bun bha i ste sngewsuk bha peit u sar Royal Born leh da wan. Wada kitu, wada em kitu ki lok nong ki wada ïa mih bun kam ki. O to kong khublei shibun ha o to ma fishing ïa phi leh khublei shibun. Te kam wa ong hi o te sngewbha ïa support ham dam. Ïa view bha ki video. Te man da lai khwe phi te view bha ki video i nang ma. Hai pon pu em dei dakha. Tang wa hap peit se man da dei dakha leh ïa leh ïan go. Ha o te bang rakhai bha. Ha o bang rakhai bha. Itynnad bha ki video jong phi. Da dang pynmih shuh shuh kumta sir. Ki itynnad shisha. Ym dei phi shu pynroh. Ki jong phi ruh itynnad bha. La slem phi la wan na katu ka jingleit sah kai jong phi sha Marshillong. Sa wan sah kai sha shnong jong ngi ruh ma. Saro Yalbon. Wan noh sha thaiñ Jaintia. Hooid to kong sa wan keiñ, nga khot shisha keiñ. Sa wan khnang khnang ynda la ïoh shuti. Lasda Karushala. Hi, Lasda Karu, khublei shibun ba da wan join live phi. Sngewbha support bha ki video. Wa to i leh wa dang duna view bha ki nga nong. Te sngewbha ïa support bha mo. Te ym toh du ïa nga hi. Wa bun kini ba wan join live ini da sngewbha phi, toh du ki YouTuber beit. Te ïa support beit hi mo, ïa waroh la i juh hi. Okay, new subscriber. Khublei shibun, Lasda Karu. Te ym toh ma du u subscribe eh, te wa wi wat ma du da dep phi subscribe, te khublei shibun ma. Te wa da ap phi jingkyrpad ïa nga. Te ym toh hi du ïa nga, ïa kini ki lok wa da em ha kini ki live stream leh. Te i juh hi ma. Te subscribe sa ïa wi leh mo, wa dang thymmai hi ka Wansalan Hadia. Wansalan Hadia. I pyrtuit ka channel, te subscribe ïa ka leh mo. Te phi leh te view bha ki video mo. Ïa u sngewsuk dei wa kyrchan phi ïa u poi thong mo. Lasda Karu. Oh, sap dei sap muja la leh haduh ym sap. Ndu ne ong pun sap dei sap muja na haduh ym sap. Oi dei thah ki kjat. Nga pathan. La slem ki juh beit ki subscriber, oh. Jai jai dep ki subscribe te unsubscribe biang ki. Ki leh am te. Sngewsih shuti de. Da dep subscribe leh dang unsubscribe. Shuti ha ki bru ma. Ïa sam hoi nong man kam te. Ym ju mlien ka kam te, man da dep subscribe dep ne te te unsubscribe. Ham, Han ïaleh kam te mo. Kine kiwa em ha ini ha live stream te kum em leh man da ïoh phi ki video. Sngewbha shisien wa da dep subscribe. Ham unsubscribe mo hoi. Kito kiwa unsubscribe te, kiwa em mynsiem ar sap ïa phi. Ym hoi shu em mynsiem ar sap. Me ïoh te man de support te dei wa khuid mynsiem hi. Oi, pynbiang ruh i la wan phi ïa khlaiñ kong, hooid ngi ïa khlaiñ da i duh pat i leh ayu. Sa sngewbha pynbiang sa subscribe ïa i Baby Dona Singapore mo la pynpat la da pynpat dep. Bad ïa i, oh, sa Royal Bon nga la ju ïohi ba phi ïa comment nangta, i Baderi nangta sa subscribe bad i Van Salan Hadia ruh mo. I Pynhunlang te Kong Melinda. Kiei kiei kito ki soh ki YouTuber nga la kum klet. Lada ngam kynmaw ruh sngewbha mo. Ki para ba ïa don hangne ha live stream jong nga ki YouTuber sngewbha. Wat ïa ap mo haduh ba ngi ïa kyrpad. Ynda la ïohi te ym donkam ka jingkyrpad mo. Ynda la ïohi te sa ïa kyrshan beit hi. Hooid to. Phi la ïa dep bam lut baroh kine ki subscriber kiba don hangne, ki YouTuber kiba don hangne. Sngewtynnat bha ka live stream jong nga mynne. Mynta namar ba kham bun bha ki YouTuber ki la wan join live bad nga, nga sngewkmen shisha. Kiba la mih ruh ki la don namar ba la kham slem hi ka live jong nga. Te ki la ïa mih na ka live. Te sngewbha mo kumba nga ong. Te na ïa sngap haduh ba la kyrpad ki YouTuber kiba dang rit, sngewbha ïa ai ka jingkyrshan iwei ïa iwei mo, khnang ba ngin ïa kiew, ngin ïa poi thong. I nga la kum klet sa iwei, nga la kumno sha. Last King Star, Lambakla Last King Star Channel. Ka kham suk hi dei kaba ai beit ka kyrteng kaba ayu te ki, ka kyrteng channel kiba kham jrong te kham jingjar hi, kham jingjar bha ban kynmaw. Khublei shibun kong. Kam ïa i baby namar ba nga la shait peit bha ki, nga la kynmaw bha. Kito ki balei nga kynmaw bha ruh namar ba wan beit ha ki comment section te, na kata ka daw nga kynmaw bha. I pynbiang ruh kumjuh hi. Ïa ki bym pat, kito ki bym shait comment te ngam kynmaw bha re. Tang ba kiba poi ha comment section jong nga, nga kynmaw beit te. Jaintia Girl in Singapore. Ïong nga mo. Oh, ha, oh. Sngewbha pynbiang sa support ïa i Jaintia Girl in Singapore. Mynta te nga kmen shisha namar ba kham ïa bun bha kiba wan join live mynta. Ngam ju shem kam mynta. Ap khyndiat nga leit shim um mo. La lut ka um jong nga. Ngan shim um tang khyndiat ap shiphang. La wan shim um. Kaman em jua de. Thoh ri ngi nang. To khreh, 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 khreh. Khreh wut, khreh wut, pait ka don jia sa chibet, ta da hol thiah. Tapun, tapun, sa chibet, da hol thiah. Ong. Khublei shibun mo ïa ki paralok kiba la wan join live. Sngewbha sa ïa ai ka jingkyrshan mo. Nga nang baby dang mut bha ma tu leh live a chibet eh na. Han pa ïa kat ïoh chim por bha ka nga wa to i leh. Te wei mynstep ka Monday. Pyrtuit ase baby Dona ong. Nga te da kynmaw bad ïa baby bad in. Ïa baby, ïa bad kynmaw ma, ïa baby bad kynmaw. Wei Singapore. Te kam ong tyntu mut o leh live chibet eh na. Kat ïoh te sngewsuk bha wa da ïa bun wa ïa wan join heini. Te sngewthuh sap da ïa pukut ka live leh. Katte leh sa chibet chipor eh sa. Da pait u ji ta nang. Ha a to hi kong. Nga leh sujan thiah ai om. Nga leh das thiah ïoh. Oh, six star la kin i la wan biang. Nga mut ban ong kumne te. Apun. Ikhon ko tu ko kot ko thot unin. Six star nga mut ban ong kumne. Nga la wad ïa phi mynnin em tang ba ngam pat lap ïa phi te. Sa ïathuh kumno ka kyrteng jong phi. Nga search ïa kane ka six star la kin. Nga shem kitu bad ki channel jong ki phareng te. Ka ong da. Nang mynta nga kynmaw ba nga khlem lap ïa phi te. Sngewbha six star sa ïathuh thik ka kyrteng jong phi ngan sa wad biang. Peit, phin sa ïohi haduh katno nga. Ayu, kine ki kyrteng hangne dei. Kine baroh kine ki dei ki ba nga buh ha ka notebook jong nga. Nga suk ban wad tang kine bun ba nga la shem te ïa phi. Ngam shem te six star wat sngew ei ei sa ai ka kyrteng kaba thikna mo. Ïa suk sang ai, ïa suk sang ïa i kong is bun mynsiem ha. Love you kong. Kam te sbun mynsiem bha ïa phi. Khublei chibun ta. Sñiaw ngeit paroh bha kam te wa ong phi wa sbun mynsiem na. Ha kong. Sister, sngewbha sa ai ka kyrteng mo kaba thikna, namar ba phi la ïohsngew ba nga la ong nga la wad ïa phi, tang ba ngam lap, nga shem ïa kito ki channel beit ki jong ki phareng te. Sngewbha ai ka kyrteng kaba pura mo, ngan sa note kumba nga note ïa kine. Peit kine haduh phra tylli ba nga la buh bha ïa kine ki kyrteng. Kine ki kyrteng nga ïoh ha ka por ba nga leh live te. Te namar ba ngam nang bha ban ayu ha ka por ba. Kane kam dei account ba ma leh YouTube. O, na kata ka daw nga khlem lap ïa phi. Sa ai ka kyrteng kaba pura ngan wad ïa phi. Ïohi nga la pyni peit ïa kine kiba nga la note. Kumno ngan pyni ka long. Hooid kumto sa peit. Nga la note bha kine ki kyrteng. Kine ki kyrteng nga ïakynduh ha ka por ba nga leh live beit te. Te nga la note kumne, ynda nga la pynkut ïa ka live nga sa wad ïa kine ki kyrteng em. Te nga lap, te nga la ïoh ban ïa support mo. Lada phim ai hangne ruh, sngewbha sa comment ha ki video, sa ong kong nga ita, te kata keiñ kaba kham suk ban shem te ïa ka channel jong phi. Lada phim ai ha kane ka live ruh, bha ba ai ha live khnang ba kine ki YouTuber ruh kin ïa tip hi em. Kong nga thiah noh o, ïa chem wan i ha next live phi mo kong, good night. Hooid baby. Thiah suk em bha u ïoh i chai i nang mo. Te ïoh ïa phi khwai thiah, wei daw em duty mynstep ka. Te thiah suk to. Ïa chem wan i ha ki video lane ha ki live stream mo. Thiah suk, khublei shibun wa da em phi wa nga naduh sdang ka live o. Anwel Farmidis. Hi, Anwel. Please support my YouTube channel. Support always. Nga leh sa chibet chipor eh, baby u leh o, da peit por hi o. Phi leh waroh phi good night. Hooid to. Ïa phi leh juh hi. Nga leh sa chibet chipor eh te da pynkut hi ka live o, da toh por hi u thiah. Mynstep ka Monday da jingjar. Sister sngewbha mo, sa sngap ïa kata ka jingong jong nga, sa comment ha ki video, te khnang ba ngan tip mo. Ngan pynkut noh kane ka jong nga mo. Te wat ïa sngew ei ei namar ba la dei ka por mo ba ngan pynkut noh. Te wat ïa sngew ei ei. Khublei shibun eh mo ïa ka por jong phi ba phi la ïa don ryngkat bad nga ha kane ka live stream. Te sngew bha mo. Te kiba ki paralok kiban pat dep ruh. Hoi kong, katte join noh o ka live phi haduh u kut toh dep kam o katte ha thiah o. O kam te nga leh tut kong Melinda da mut o pynkut ka ka live te da wan phi te ïang sa chibet chipor mo. Te da mut o pynkut ka ka live da bun kitu ki lok leh da ïa mih lut ki mo da em ki jar jar kam. Te da ïa mih lut ki na ka live o. To da rap slem hi kata ka live te nong la shi kynta jan da em. Nga leh da sthiah ïoh da rap sahap. Kam te ma ha a da ïa mih lut ki. Te da slem hi te nong ka live o. Te ïa mih lut kitu ki paralok kiwa da wan join naduh katne. Nga te manda peit ïa ki video phi nyngkong nga ap share bha ïa kitu ki share beit phi. Ïa suk awa bun share phi. Nga leh toh la ki one waroh shi sngi cha ïong beinia ïoh phi kong ong. Am te. Sñiaw suk wa. Ka mut te ong sñiaw suk wa ïa jan phi wa ki ïong kurim ma. Ïoh ïa la ki. Kam te kong tang tngit ïung sang manda bun ki syiar. Sñiawthuh ïa te manda bun ki syiar. U bud beit ïa ki ha kti ha kjat ki. Khamtam ïa i syiar. Te la kam te leh khai sop wa nong wa. Bin ki ïoh i chai i khiah, te ïoh hi ka bam doh, manda kwah ïoh rukem na trep. Ka ai roi ko te phi ha o sñiawthuh hi ïa te na ai ri. Kat dei tu hi bun ki te. Wa toh than wa dang dep kam phi, mei te te subut beit ïa ki nadien nadien beit te khur ai syiar. Te ïoh suk a phi ski wa chai ki te. Nga te dang dep ïap ki sniang na mut phi. Kane ki te ïaw. Ar tylli beit ïap ki sniang ki heh ki heh ba beit sniang sih bha. Thiah nak me. Ha? Ji, ji, tu, ha, buh chai ni. Ha, toh hi. Dang duna ïung, chai ni, thaw, ïoh bha, u psa. Kat bun ïung te, kat bun ïung ïoh die re psan. Ho, kam te hi wa toh wa. Ki leh dang pyngngad ha ki te wa toh wa kam tu dang ïoh thaw ing ha ki. I sniang pa ki khon a leh soo tylli beit ïap kong. Ba jut sniang bha de. Sñiaw sih bha nit pyrchang u psan nang. Te me te ïap wat ki nga. Ïoh ban nud ha. Han ba ïam toh du cha iwa ka jut sniang. Shi i leh ïap ha ki sniang ki bru. Da rap sahap kai te. Oh, Chujan Gaming coming back. Thank you. You come back, Chujan. Thank you so much. Please support always my video. Kong Melen ju poi Jowai phi. To dang khyndaw ki pchem er em saja ware. Manda ai roi ki tang kynroi khyndaw sang ki tip phi kong. Oh, ha, dang dei khyndaw nai pchem te suk hi tang lagam te leh met suk lum man se, ym toh kam wa dei simen, dei simen de hap khur ai syier bai. Kong Melen da phi da bun sien nang wa da ïoh phi na ka YouTube. Phi dang start phi klam phareng kam te kong. Oho, ym start o ri, chi wan start phi klam bi o. Broken ba ïa. Tu o klam phareng. Kam te nang kajak kajak eh, malu mala eh. Ka ong ïa phi to i lai skur i, lai skur ki skur primary eh nang kam tu, skur sorkar. Te, tip ka klam English. Kat kat u la ïap eh se. Naduh dep kha u, u la mon te em de lai o, o. Ma dei wa lai Jowai phi te, to wan Jowai phi de. Ïoh ïa, dih chalang nang mo. Tang i leh, tang nga leh manda dep exam ki khon te da li wan chnong hi o se. Dep exam ki khon, ïoh result ki. Te da sah chnong hi haduh wow man skur wan ki. U wan Jowai biang. Da li sien ïoh o kong. Te ka mon kong sñiaw im hi, sñiaw ye hi i psa khon. Dei wa ïoh kamai ne ni YouTube. I ïa kylli beit mo leh bam kylli. Lada toh i wa ye ïa psa ja khon de ïa u, ïa chah ïap hi ka nang kong. Kylli ïa phi ki wa da ye se. Nga ta dang ni sdang ka. To em ngam tu nang ki YouTuber manda kylli phi leh em khana ki ta kong. Ïoh saja ha. Wei, ïoh suk bha o wa pahuh um phi. I chi i nang jingjar um ha. Cheni than de um kor de nang sa wai de um kor. Ïoh ma jingjar um. Nga ïoh suk ha o manda pynïoh phi wa sait that phi wa sait tiar phi ïoh suk ha o pahuh um phi de. Dang ate u psa te er dap tang u ïarap ïa u pa ki khon ïoh bor hi u pli. Bin tang ïoh ïarap ïa u pa ki te sñiaw nguh ha nang kong mut phi. Ni bha dei wa pynchitom hi ka te kam ong ïoh hi ka ïa la ïa wan te kam ong ki video ïong i ïong nga ïong phi wa hapoh ïung beit. Te bin ïoh ïarap tang khajak Te malu mala te ïoh bor ha nang. Te nga leh nei te daw to ong in pyrchang bai o leh kane ki YouTube. Te boi mo daw poi thong hi o te ïoh ïoh hi o ïarap ïa u pa ki khon te. Nga kat ka bai dawai u Sanpun da dap hi. Naduh o ïoh pisa na YouTube. Syi sniaw nguh o ha to. Pynmih video chuh chuh ma kong ïa u ïoh ka. Sniaw phi kat te chuh ïoh chan leh nang ka bai dawai chi bun hi nang u sung. Ha o um kor ha yung hi kong. Ïoh suk ha aste u ko um phi. Sniaw suk ha o wa da bin u ïoh ïarap kat ka bai dawai chuh leh kong. Nga leh te wa thrang o te te ïa klam noh ka diang man bei hi ma dei wa sakhiat. Sniaw suk ha. Mut phi i te chong yung i te mut te bin ïoh ïarap kam te te kmen bha nong. I kum ju ïoh ka te ïoh ka khajuk khajuk leh mynta sniaw phi da kmen bha. First payment u May ïoh o sa khon u August. Le November. Sniaw suk ha. Nga leh ma bin u smat ïoh. Ma phi i kynthai te han ïoh ïarap khajuk khajuk ïa u pa ki leh sniaw suk ha nang. Ïoh machine ha pli. Hani November rap duna ïoh o kong o am tang. Boi wa duna phi pynmih video. To hi kong la khlan u pynmih video te rap ïoh bun hi la duna te duna hi to hi kam te. Bun ki view, bun ki dollar kong o. Han bia kam te. Kam nga te duna view ha video ïoh hi phi nang. Tang kat te leh jai pa jai te ïoh lutia te da ku hi. Mi bha ngam pu em slem leh te nang dang July sdang ka kani ka channel la. La duna view phi sa ja bha ki dollar. Ha awa bun ki video ïa nga duna ha ki view. Tang kat te leh upload video bad ka ma. Boi, em bad ki video ki wa bun view te. To bad kong tang ka view em kam bha. Ha o sniaw thuh hi o. Ni bha kat te te ki nga leh kwah sei ka view bad te. Ni bha em ki lok ïoh phi dep e ki subscribe dang wam view ki video. Te man dem view ki video te mut ïoh myntoi nang. Ma bin ki lok te mut man da dep ki subscribe te man da ïoh por te o sniaw thuh hi. Nga leh katni duna view bad ïoh kong. O sniaw thuh hi ma ïa por ïoh por ra re paralok ïa te view bad ki te video. Te ma bin ki te mut man da ïoh man da ïoh por te view te te sa ka jingïakyrchan. To ha yung bad chna video chati ki bru pli pait. To hi dai kong. Kiang nga kiang phi video po yung bad. Nga than ini leh dam em hi dei ïoh por u shna video nga leh. Ba dang em exam ki khon. Te em dei ïoh por u. Ha, hap upload hi kong. Nga leh em dei ïoh por u upload video ini nang. Te kamwa ong ta upload da kitu ki video kiwa sah ha phone na, ki video ïong ki khon na. Te kam te sa mut ha jingmut ïong nga ta ong lada ïeh ki ha phone. Te da poi por wa sih ka phone te daw duh nang. Te ni te daw ta upload beit ïa ki. Ïoh ïoh ki khon pait man da heh ki. Wa dang khian ki. Te ong lam duna view ki leh em pher tang ban leh ki ha YouTube, ha channel ïong nga. Te daw ïoh ki khon pait man da heh ki. Ri Kynti, oh, Ri Kynti lah wan, hi Ri Kynti. Phi lah wan, khublei shibun. Phi lah wan biang. Sngewbha Ri Kynti sa view ha video ma. Phi la ïoh sngew hi em ba batai ma i kong i ba la kham experience ha YouTube. Te sngewbha ai beit ma ka jingkyrshan kumba phi wan live. Kumba phi wan ha ka live jong nga. Sngewbha sa ai bha ka jingkyrshan ma. Namar nga thrang shisha te ban poi thong ban ïoh noh ïa kata ka jingsiew jong ka YouTube. To hi, ho kong. Ite daw to upload beit ïa ki video ki khon na sa. Han la duna view ki leh tang wow sa jingkynmaw shuh. Te ma dei wa ïoh por hi ka te dei la ki hi teng teng. Ïoh leh hi ki paralok ma ki nongpeit u chati kam u ong phi hapoh ïung beit ki video ine. Te da thiah lut ki khynnah waroh kong. U lah mon. Kynmaw bha ïa u lah mon. Jovial. Wa ïa u Sanpun. Te kynmaw bha ki khon phi. To ïoh suk bha wa bin ki u mih ha video te em saram ki. Tip hi kong manda bin ko mih tang 3 dollar ko wi video leh khai sap beit ko u ban u chong dang lah i mih hi. Ha o me dua bin u mih te kam te hi. La dep bam ja phi kong ha oi la dep naduh mynne phi Ri Kynti. Phi pat la dep. FB te da dam ma ka kong ni la ar sngi le sngi da dam ma ka. Wa to ym em ïoh poi thong ka FB te. Lah mon dang peit. Slem ha lah mon thiah ma. Di shooting. Class yi u khon wa heh phi. Class 7 u di shooting. Khublei chibun wa da wan phi ha ka live ma. Te da sniaw ïa phi wa em kam ha i jingkyrchan yong phi ma. La khlem phi ki nongkyrchan i ki nong kamon ong i ki YouTuber mut ym poi thong ite. Sniaw bha view bha ki video ma. Da sniaw phi nong wa batai ka kong Melinda. Te tha kong to hi kam wa ong phi, ma bin u mih tang kam wa ong phi 1 dollar i wi video le, 3 dollar i wi video le. Sniaw ban wa chong i te mut wa ïoh te wa ïoh myntoi hi i. Hooid nga la bam ja. Oh, kumta Ri Kynti. Khublei chibun ma kine ki paralok kiba la wan biang ha ka live stream jong nga. Sngewbha sa view bha ki video jong nga. Namar ba i kong i la batai mo, la duna ka view te ngim lah ban ïa kamai. Leh video wan mo kong man da lai ïaw phi. Sñiaw chan jingeh ha u leh video ïa phi cha ïaw. Te da em ïa ti ïoh ri ïoh phi ki dei shooting wa dep leh wa la ïaw o. Sñiaw bha lem pu em peit phi ki check wan mo da em video wa da dep la ïaw o. Te kong Melen dang slem thiah. Wa slem khwai thiah sngi, te slem thiah ong. Ha o ki khynnah te man da thiah sngi ki te slem bha ki thiah. Phi la dep dih sha kong em, mynta te ngam dih shuh. Nga la sam thiah mynta. Slem u khwai thiah, te slem u thiah ïoh phi kong. Kam te hi sa. Te mut u ong noh kamni ne, ham sñiaw pher de ïa nga mo, wa toh mynstep ka Monday te daw hap pynrevise biang ki khon nong. Manda khwai thiah ki, te ham sñiaw pher ïa nga. Mut u kut noh ka kane live o hini ne sa. To, ïa, slem u khwai thiah, manda slem khwai thiah te, ym hoi nong, la ïeit por ki khon ne. Te kane live ale da slem bha ka nga. Te ham sñiaw pher mo, la dang em phi ha ka live ale, te ïoh pynkut o, khublei chibun ïa waroh phi, ki wa da wan join live wa nga, ïeit por ïong phi. Nga leh kwah beit o leh live i miet tang duna network hapoh ïung i kong o, ha o, chem jingeh hi manda duna network. Okay kong, good night. Ha o to kong Melinda phi leh thiah suk, khublei chibun ïeit por phi mo. Te ïa waroh hi ham sñiaw pher ïa nga mo, pynkut noh ka kane ka live ki ïong nga. Te manda ïoh por ano, ïoh leh ano. Ïoh leh live ano sa. Te ïa chem wan i ha video. Te sñiaw bha ham dam ïa support ki video ïa nga. Te khnang ïoh u ku kata ka view mo ïa nga. Ïoh ïoh noh kata ka monetize. Te khublei chibun ïa waroh phi, ïeit por ïong phi, wa da ïa em lang phi wa nga. Te thiah suk waroh, em bha u ïoh i chait i khiah mo, khamtam em kam duh toh i chait i khiah. Te khamtam mo, hei khih hei khan, em bha ïa man khih man khan waroh phi. Te ïoh ïa i ïa pyndap pynbiang ïa ka ïung ka sem ïong i mo, ïa wa em kam ka ïung ka sem ïong i. Te tu kam te don hi, khublei chibun, khublei chi hajar nguh. Te bye. Ham sñiaw pher mo, da pyndam mo. Kam wa ong o dang em exam ki khon, te ym pu ïoh chong miet. Te daw duk chet tun duk step te mo, ham sñiaw pher mo. Ïa chem ani. Da pyndam ma. Ham sñiaw pher ma.